Ka long kaei kaei kaba itynnad bad iphuh iphieng ban ïohi ïa ka shad suk mynsiem kaba don ha khappud bad ka ri Bangladesh. Kane ka dei ka shnong Balat, ka Seng Khasi Balat, ka dei ruh ka Seng Khasi kaba dang sdang shad nyngkong bad ka dei ruh ka shad suk mynsiem kaba nyngkong jong ka Niam Khasi mynta u snem 2026. La pynlong ïa ka shad suk mynsiem jong ka Seng Khasi Balat kaba nyngkong ïa ka ha ka 8 tarik jong une u February 2026. Balei la pynlong kham kloi ïa ka shad suk mynsiem ha une u bnai? Katkum ka jingtip ba ka Synjuk jong ka Seng Khasi Mawsynram Pyllun ka la ibit ban ai ha ka ban pynlong ïa ka shad suk mynsiem kaba nyngkong hapoh ka Synjuk Mawsynram Pyllun. Ka daw ka long ba ka dei ka Seng Khasi kaba dang sdang shad nyngkong bad kaba ar ka dei ka jaka kaba shit. Ta ka daw la ibit ïa ka ban ai ne ban pynlong kham kloi ïa ka shad suk mynsiem. Shisha ka long ka jingkyrkhu bad ka jingkmen ïa ka Seng Khasi Balat ban ïohi bad ban sdang ïa kata ka shad suk mynsiem ka nguh Blei ka dem Blei shisien shisnem. Te ka long kaei kaei kaba itynnad bad kaba iphuh iphieng namar ka dei ka Seng Khasi kaba nyngkong ba sdang ïa ka shad suk mynsiem hangne hapoh shnong Balat. Te mynta pynïohi ïa kine ki thei bad ki rangsathi kiba sdang ïa ka shad ka kmen hangne hapoh madan.